This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Naga jinglong jingman ki bedang jashen halor ka jingwan rung kertep ki barjela sipo Meghalaya. Pat ka jingyo lekman ki barjela ban penun kam ya ki jaka hari khasi. Kala pelong ya ka ni ka channel ban tuat jumut ni ki seng ki riu pajba bat ki weide ki baju keren halor kamat jong ka jingwan rung kertep ki menderi. Dang ha kini ki kindiat sngi la yo ya kalat ban lej ban keren bat kini ki nong elam jong ki seng balang ba per per. Ka ba ki don ki bangila dep ban pit iye ka kubor. Pat ka jingkeli ka belabu kalong ayu ki dan ban ong hukum keni kapor laya ka ILP ladon kam kerki ni em ban pentri kam no khnang ban yo telekam ye ki jingsnio bo per ka jingbo jingkeli jong shilong mil ka dei na ka jingyo i ye ka e ka brang shudep banja ka baki bar jela na ka jela ka bana North India Madhya Pradesh kila shem ye ka rikhasi kum ka jaka ka basuk ban penyap brio kum ban chupen kan mau ba ka jingdawa ILP kila sedang nadu kisnem khat khandai spa prapusan halor ka nongrim ban telekam ya ka jingwan rung laitlan ki barjala ki bawan na ka kerteng ki nong bela ki officer ki nong jo kai perthei batru ya ka rukom rung patmi jongki halor kan ye la yo ban ekran bu samla rangba lambok star wel marngar president ka khasi students union KSU ubalaong bi nong mikmat ka jela kim long kita ki lang matla ni ki masi kelut halor ki jing e upajba bat ka jingwan rung laitlan ki barjala ulong ru bahabadon ka an kinong le kam snio ki shenran khmat banrung kat balada ka jela ka long lai lan ki bar jela ki shlur ban wan chapo ka jela ban kha bat ban trang ban pentrikam ma LP po ka jela jungi ka seng kai I ya bobun ba kita ka jingwaru kertep ki mender po ka jela jungi ka wai ka man ka ba ka seng ka yakhi aksar nadu posna me matswa bangi I ba kajala jungi kamdon ya kinunu ki an kanun banti lakam je jikrum tumi jupri spo jala ha jungi dar pia ki ni lerungi granele ni khndiat snam pi kita gibri warung sabar bar ki gibri warung na sabar spo jala jungi kimdei ong tak kinung chong kai perthei ngai hakarteng yule se kinung chong kai perthei ru kiwan pat ka wei pat ka chingtu ko sni kam tu kam thim kam luti ki jora po chala chungi ki pet ba bon ki bri bale ki bna sabar sta ti omdei tang kata ka jeng rung chelei chung drok ru apo ko chala chungi ka wei ka daw ka bagi yakran ba ki sni ka jeng lai lan sai rung lai lan tu te dei ki ni ki kei ki daw ki ba dak chim sau ki ba ap ya ka chat ben wa chala ka wei ka pelong pat ba kalong lai lan du ne de bom don taki an kan don banti lakam janla don tek khadok bantalasi swab gri kunrum sejala jungi swab kenbi ngatarai ala banti lakam jingsni ba harokom kiban banlang shop ya ka jala ka chat ben ko kawai dinalon halor kata kan ngrim ban li ka seng na mantat ban ye kren na kaman inyai persno lakin ugilat kin tiru ada beng hapan ya dol tiru kaseng nam song that ye gani pat hadu kene khidmat mamta ru pat song that ngi ye kren na ka por kidon ji kendu ki ba haba dan ngi lat pathai kubor kidon ji kendu bom don lat pathai kubor rai ngi ye pan ba ye kene kamat bangi don kam man pendere kam yak ILP po jala jungi so wi ngat rai kenam don kenu ka ching e ta kantin bolong impossible handai ko konstan ke political will chomita kendu phungot ba pa ba la ji kilhun seng balang pa per kila pen snow kila pen dep la jong kamran nomor khadu khawai omdei ba sna an ki kilhun seng balang ngai ngiti tong pen snow nong ajumut sarkar kinong dawa sarkar ba ngi ba kene ka don kam ande ka shong kita baron kabor kan kile ayu ba lanu pen pentri kam ye ki an tuna thrang la ang te janada ki an ki don wei bri kin rung shom rung jala ada resista ba kata ka jakab ki rung sa jala juni ni ba detail kan osngi kin sa ki wan le yu shini kamut bangi penthot ke jumar rung jungki hinrai ki hap ban ya ya kum kalanti jong ka baka an ka don hinrai phi ka jingmi madan lei kam dei ka badang thamai la jumi na ka por tinga thrai tai bas don ka por sinsar na thrai kim dei ki lang matla ni kisi kulut renga thrai ki yu I ya jing don kam jong ne ka por baki ta ki an ki ban trekam banong ban up bet ka sarkar ong up sa ban hab lu ya khi se khi madan te kapani ba sarkar kalong responsibility
kamdon ka jingkit klik Lena liang juga sang yang ong ba lanu mi madan handai ka jing yemi madan ka sang kalong ngi yai peteng ni jing khamra kaleng jong puri ni trap pro ko wai kata dari sebentar jong ki bangi kwa bagi beri borong sepo ka jala jongi kim de wan pelong pat ka jala jongi kum cari cekari dengan jongki bat ban le ikam sni wo pair nomor kata ngila ai kata ka instruction sepuro jempta sepuro snat rekam wo puri ni trap bakan yai peteng ni jing khamra mandar hakiman lagi cakap Namar ngiken ngijupan sngoru, bat ngiken turu, wat niki bereu, bawa dalam nokterai barjala po jana, kirban biang kiot kislah, kirban biang ke pulis verkisyon, lani ki bereu kita don lek kap sni ayu, sikwe pat dijala, ki wan sini aja keteng jo kita nokterai bala, andai ki long cekari dengan. Tekata ka wei kade sepenta jo ke jingi na kalian ka sengru bangi teng ni jikanda na ka por. Tela ka sarkar kam kalau sarkar kam sotu te ngan ong su uskumno, sade maki Shali di kesorkari ru bandit khandra. Di sorkar ru bandit cek. Namar kadon de ke department jong lebor. Kadon de ke force. Handrai ke basosi golong ba teng hami madan di kun samla jong bri nyu trap ban. Hajaka jong sorkar la simti ban kun samla ban pentikna bu bre burung bumi jala jongi kimli bri bo suban. Shong ri dengan taki wei pat ri cemu bos ni. Nginam ong ba ngan suhun tangata. Handrai ke jingi ki ngam lap ong ban super bena Sepotri jeki haju ke por nginya step by step ngidan kelompok ong ba kan nadu senam kat kena sepak perusahaan prapunyo hadu mata kata jing ya dawa kadang ne ka lepi nginya peteng ngata kalanti ngilong dirmo kortek handai lada kalanti kajalam dak moi pat te la kata jing ya pen so na ka por ka jing ya sha na ka por sport ki kutno Kasyong sorkar kan sabak klik por ke event saja. Haba ki pa ki jet ya kanulu ke parti ya nu ubreu balong kup no tha. Udah ben kidiben bu ahmat soal ya kata kajing songan jong jala jong jat penri. Lada ki isu ka kor isu jong jat penri bat jong jala. Ki simba ka dei ke jing le kai politik jong ki ngas ngoba. Haban ong ba kimdei gi nong thoan kimdei gi nong da handai haban sim man ong ba. Yo le se gidan jip mu ban benda de se wat ka jat penri wat jala hai bro wai. Dei lo kata bentang ngoba sabak ngoban pan snow kentu seboro ki nong thoan. Pakapor kala i yaki bakin le i nam ta jing songan bat ke jing bet jeng biang jong ka jalai por ko kila banjia haganu ka cakaru andai wei bikidon ki an ang tharai suk ki ban budien ki rum le usini ki wan usini bat ka jing perkhing kan don bai wei bikidon ka an nga tharai ki bre mu wan le kap sniru ki shenran berke perkhat asin man wan tu te de kai ki i ba ka jing long lai an ibu ka suk aman rung ban mi po jala jmi tagda ki beri kislan bat kislur ban le ikinu ki kam hne na mar ki suk ban surung ru suk ban phet ru suk te janare ki don ki ang na tharai ki beri ki long sendran ki ong atatin ban don ganu ku jing thu ong ba ni hapan ban ta le ta kam sni po jala jmi Hakawai kaliang ubak dondi Cliff Kongset President of Federation of Khasi Jaintian Garo People FKJGP ulaong baka jinglong lingkar karung kami kibar jala baki wan cepo ke jala ka penkharoi ru yaki kam snio kam lute badwat ke jing penyak briru kumbalaja tangsien yau raja Raghuvanshi kum tau loong baka jingdon ka ALP kan yarap sibon ban yadai ke jinglong shngan ki trai jaka bar kumjo yaki nongjong kai perthei habaki wan seng Meghalaya babun sin hi kini ki kam snio ki baja ne poko jala ka jongi te nakapor ngi julak ina lenga seng ba bun sin hi kidoi kajing don kti jing brio banabar banwan mo kene pet ani kisnam go balai ru kajing syak kenap mo kamtam kidon ba syak kenap kamtam ti khilong mo ki royal family bangitem adu mentaru mlak ban lap ban tri execution kidon ro nang ta katu kajing ja tu khana mo tu banapo asam ba khlit skat itu ki khana red jongi pri po so son hang teru kituru bi brio na sabar Nata kising jak saluti kamtam komuniki ti amiru kabangi i ba karkom le kini ki noluti kini ki jujat sepoki ki jelaro tekeni hi kapeni ba bonsin hi kini ki snio ki ba khaman ni poka jela ka jongi kade hi ki dong ti brio ban sabar te nakalyang jongi mukaseng ngimi i pat bandan dakawai galinti kilat jingada latna ka LP nama ka LP hi ki ka an ka ba la ban khmi
yaki nongrung nongbi han ke jala ka jongi te namar ba hoi bros kata ki ong ba kiseng malang kita wa ya kani ka ILP ke dei ba kilong kimensi mensyukur namo ni kwa protect ya ladi ka identity ke jongi hendrai ha ke jongi jongi kum ka seng kalong ba da pentrai kam ya ka ILP ka trai community jingja ro ka trai kin duna mo kila mante lakam te kembangi menta kalong ba lada kumgani jingja ba kejing penyap jong u raja Raghavanshi mo haka korim go jong u sanam Raghavanshi ngi kejing wan jong kitu kibri na po indoor arajar lai spa kilometer kejing jinga kasuk eki bikin wan bikin le ni kamsni ban penyap yu ban berat ki riap spo thain sara ga jongi ban phet sup pan ni jala jongi te kasulong ho ni ai khuble mo ya ka sarkar ba kumju ka thanat pulit ka sarkar jala ka jongi ya ba ka tre stom balak banlap ya kini ki nongwan le kamsni ha ka ni ka ri bi ka jongi ya ka ba borok kata ni na ka yang ka seng la susngap ba bi ni sa ko menu bele kini ya kini ki kam teng kalawan pen sayong yang iyo tadon sik kita kun samla ka jongi ni ki brewi jongi banu ben le ben sim ki jingim jong kita ki belului bawan sini ka jala ka jongi sini ka rilung khasi ka jongi bawan kum kita ki tores kelap persa ni hukum dum tak ada ni ka leng ka steng nim ko kan thok kan kren eru isu snap ai yang bai tong ibu ka jing start jong ki brewi jong ka an ki nuat ki jing sisa dari komentar le i mi lap ki jing sisa ngatrai kini brewi ki badan kti ban kentho ini ku jala kidon kam ban pan map akhmat pat ba jangan de garilum khasi ke jongi ba ke jala ma kali hi bar kowe namar ke jing kentho aki social media aki national TV national media kalong ke ba barok ki beri ke lapet yang i kong ga jala ma kali kong ta kari ke badai ke batrang senam mo yang ba asak keno ba de ki ka kari ke ba don ki beri ke ba ya dong keti kam khayi ya kini khat met ki briru te kini ki ke ba pensusi khang ni nrai pat hapeng jing tristom jong ki pulit jong ki jala ka jongi ya lap ki jing syam ta ngat thai borok ki pordok personal ko jongi jong ni ka rilum khasi bi ki jongi ka thai ki aso komen ya ka ba ni syam menta bang ini ki jat bendriu sisa ba ka perthai ka sakhi ru ini ki jat bendriu ki ba pedang sobha ki bri berwan sini ki jala ka jongi dakalenti ka badai tidak dia takadau ya kaba kwa ban banjur ka ka por minta ba sarkar jala kadang kaman perkhat kerpang ya ni benta ba ban sim ni kum kata ka sinjam jong jing sneng ba nangis khmat kum ini ki baro kinum jasu ha ka ni ka rilum khasi bi jongi ne ka jala me ka jongi da ka ba shong madoro ban perkhat no ke kita kilat inti balam pentre kam no IKLP ngatrai sarkar Meghalaya kadi bensim ia kini senjam ba kumgini ki jingja ban pensko syak sarkar kami ba ka sarkar ba ka jala ka jongi ka adom kam ka LP namar kamdi bon ong ba kante lakam ne ka nyada ta yangi henrei ru ya kita ki nongwei ki bawan jungo ka syakani ki rilung ki jongi kanon kata ka security yaki ha kali kawan senu ru te ngangi scam ba kani ki jing kwa ka jongi kum ka seng na thai baro hidu ki nyada lang ka ju ka jingmut pada kawi kesur kumgin nong sinong ngin pan na sarkar India pa ai no ya kini ka LP ban pentri kam ha kini ki jala ka jongi kata ka jingsko ka bangi na kaleng sang hidon ban suong tambal pas resolution po ka state assembly sisian kemud na kaleng jo sarkar kanong be ong la deble kamram na trai ngi i kalong ka ai ka bom songnya kam idon ka sincerity Hari ingat try kini ke resolution dan kaman pas license hausian hapok house kumolong hapok ke jala Manipur. Kat kum ke jingtik jongi hapok jala Manipur ya ke resolution bagi pas ya ke ILP hapok ke house ke jongki labun sin. De halo kata kadang remba hadin kisayo ke ILP hapok ke jala Manipur. Tiga ju hiru ngatrai hani ke jala ke jongi ngatrai lada ka sarkar ka long sensia mo ban pentri kam ni ka LP ngatrai ka non ko no jing ngatrai ka amnya kren mo hapeng ka sarkar jala ba sarkar akmi ban pentri kam no ka LP ni ka jala jongi lingba kini ki kita ki jingja ke bejana ka pos por bat ko iru ya kini ka LP ki ka ba ni kwa kalong ba mo ni jukren na ka pos ka por ba kam dei ba ni kwa ba ka government
kan simkhia habade bat kaliang ke jingwan jeng Torres jeng kiwan jeng Nongbala shani ke jela ka jongi bat ngangi scam ba lengba kan ka LP kala wande kata ka nuksa shakiwe ki jela hidu pan lada ka sarkar kun kam number kan detect criminals kajing rung kajing mi jeng criminal banle ki kam sni mo nakawe ki jela shakiwe ki jela ngatrai dawa kun kam ini ka LP ngatrai ngala ban tri seki kan ka pensuk kan tengah try hapo ka ri India hi barawi ka dong tami ka no ka mechanism ka ba la ban detect ya ka jingrum jingmi la ki la ko jong ki no sok sno ka jala sang jala kan khana bala ban bodien ya ka ta ka origin jong ki na ka jala ba ki wan ba shino ka jala ba kin le ta ka jing i ka jong ngatrai kum kisang balang ru ngatrai ka de ka por ngi ru bang yang an perkhan ba ngim be ben sim sting ya ka ni te nakaliang jaga seng ni hanya song ya kliu jumut lang bat ki wei bat ki prano lam jong ki be ki seng ki bang ju tai lang bolos kata bang song mat pakhat thamai ya gani ba kumno ba ngin jam chakmat de ki wei ki sin jam ban pen ko ngo la do da dei bak sarkar pedeng bak sarkar jalar kum ju ya kata sin jam kan sa ya kenduk yang pi pan tang ada punya song kat ko ji tran hakini ki mo khamtam mentakasni ne menen ru bon ki ba phone changi ru ki ba tang gajat riu jangi ke gajat riu ba khlut bi ma ba khlut keluar ba ka bajam keluar tengah trai kani hi ke kapor ka ba komon chu ong biang pi ka trai ke kapor ba biang yang ni bangin kran ya kani bangin pesko sapo ka sarkar kami ru ya ke jengkwa jangi ban tri kam ka LP om dei mi kwa ban mo ban isolate ba ya yang LD kum gajat riu nak ki wei pat ki jala jong ka ri India dari kalong kumno ban la ban te lakam ban ra kata ka jing bha aki bubun balang habade bat ki jing yo nong jong ka jala hi bro Habatien pej bha ki kishap plus F Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F ha ka jing som yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shet yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shapi the office jong Commissionariat of Food Safety Shillong Meghalaya